Hello paralok ngadei HS sangkhor ngadon hangne ban kren katokat ne kikentian kababhatam yang abad yapi. Peit ia kane ka video hadu bakut ngan hikaya pi. Kikentian kiba yadei bat utrai Jisu. Jisu uyap halor ding pna ban penim ayangi. Bat ngikum kibriau ngilong kikun jong u. Hatong ngim lakse ban bud ya u. To persyang nok ban bud ya u naduk menta. Wat pain sep ya ka jingim ba ula ai hangi. Wat ngop hakarong pong perthei. Bat wat penjot kai ya ka jingim. Ka jingim ka kham kordor ban ya ka spah. Namar kata tongin im da ka jing shisha bat ngin le hok haman la kasngi. Kawan ra ka burom ka jing sup bat ka jing kerku. Wat sya ya ka jing penshoy ban ya lam bakla ya pi. Habang ngi le hok ngi im da ka jing kmen bat ngilong ka nuksa ka babha ya kiwei. Paralok ka jingim jongi ka lengkot. Mdon batip lano kasngi kan poi. Kasngi ka bakhadu namar kata wat penlut por. Ha ka jing ya isi ne jing ya itynnad. Tongin ya iet markiliang. Kumba ublei ula yait yangi. Tongin map ya kibale bakla yangi. Bat tungin le hok haman la kasngi. Bat ka jingim bumjukut. Tu IT ya ka jingim jong pi ha utrai Jisu Kris. Bat pinshem ya ka jing kermen. Habangi syah ya alam da ublei ngin emja na kalenti ka badai. Ulong ka jing syai jong ka jing im jongi. Bat uyalam yangi sya kalenti jong ka jing sup ka jing kmen. Ulong ka jing syai jong ka jing im jongi. Ublei un kerku ya pi ka jing 8 bat ka jing im ka batimai. Ublei un kerku ya pi bat undon rengkat bat pi haman la kasngi. Amen.